Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka orange Nissan loom sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kajing pencari jong sarkar jelai ya kajing hang dam ke asngi kenti ha kanong ba Shillong brokaway bat ya kisnong ki ba markhap kabal sedang nado kapor ndriu buje step jong ka khatlai trik unaitung arjar arpho kala Treikam Pura ha kabal sakhi ba kisnong ki thau kila Kynjah jarjar bat ki dukan ru kila khang kherdem nado kapor step belas dang kajing hang dam la sakhi ru ba ki dukan kila khang kherdem bat latnyo tang ki dukan de dawai dasien bat ki don ru katuk nitli kali ki bala biang ka karpas ki bala ya surong kajing pencari jong sarkar jelai kini kajing hang dam bat ka curfew kalong mania dai ki pai ba nong sosnong na kajing sapriang jong kunyang jing pang coronavirus hadien ba kajing don je ki brer ki blangat ha kini kajing pang kala kieu syaka arspa san phukan dai ngot ha jela borok away bat ki blayo jing koj ki dang long tang sau pusan ngot bat ar ngot ki bla khlat no